U kyrtong ka Congress na Shillong North, u Bah J A Lyngdoh, ha ka sep sngi ba ar, u la pdiang burom ïa palat 385 ngut ki nongïalam jong ka UDP, NPP, BJP bad ruh na ka TMC, kiba la wan ban pynkhlaiñ ïa ka party shuwa ka election MLA kaban long ha ka 27 tarik mynta u bnai. Ïa kitei ki nongïalam na ki party bapher bapher la pdiang burom da u Bah J A Lyngdoh ha ka ïing sah jong u, ha shuwa ban leit ban thep kyrteng sha ka office jong u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District, Shillong. Happiest day of our Congress party here in 17 North Shillong constituency. I just want to inform you, today it will be a historic day for us. Why? Because more than 385 people are joining from UDP, BJP, NPP, TMC. And many others are yet to join. But today is the first day that they are joining with me before I move from my residence to file my nomination in the Deputy Commissioner office. Ka kti ba trei, ka kti ba tei. Ka kti ba trei, ka kti ba tei. Nyngkong nyngshap, nga ai ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ba u ai ngi ka met ka phad kaba koit ba khiah, ban ïadon ryngkat kumne shi kynhun ban leit ban file ïa ka nomination jong i Bah J A Lyngdoh sha ka ïing dorbar thaw aiñ. Kaba ar ka long ba paidbah North Shillong, ka jingwan jong nga sha ka Congress Party biang ka dei lyngba artylli ki mat kaba i Bah Dep i pynsngew ha nga ba in follow ïa ki mat jong Bah Friday Lyngdoh bad kawei ka jingangnud, ka jingsahngut jong i Bah WHD Syngkon Bamkwai ha dwar U Blei baroh arngut. Te kine ki la dei kiwei ki proposal kiba nga da lei lei, nga kito ki dei ki godfather jong nga, ngam lah ban ïeh da lei lei ïa ki. Sa kawei nga kwah ban ong, ka quality jong Bah Dep, u dei u briew ba ïaid sharum shaneng, ïakynduh ha kti ha kjat ïa ki briew, ha surok ha syngkien, hapoh ïew hapoh hat, u ïaid da kjat, u pariah ïa u. Quality, la don experience ha u, kumjuh ka quality jong ka Congress Party kaba baroh ki jaitbynriew ki accept ïa kane ka party, naduh Jammu Kashmir shaduh Kanyakumari, na Delhi shaduh sha ri jong ngi. Sa kawei pat, phi balei nga ong kumta, namar ba, for example, ngi leit leh bol, mynne ha kane ngi i ba ka Morocco ka bakla shibun eh ka pynshong ïa u Ronaldo, ka rem noh ka team. Te u Bah Dep la dei uwei u riew rangbah ba la ju ïalehkai teng, ba la experience ïa ka football. Ngi kum ka North Shillong constituency kiba dei ka team jong ka 60 seat assembly election, ngin pynshong ïa u player tharai, ngin sa duh ka jingkyrduh kaba khraw ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ïa kane ka constituency ka jong ngi. One final में हम लोग जाएगा। Okay.